Life spark life pundri. Life spark life pundri. Hakakatang pa badukon badaman sem bakoid. Amen. Kajing e jong try jong yu Jesus Christ bad gajing e jong oblay lambad gajing selok jong men sem bakoid kendan rengkat bad pi baro. Ngin penbab no try nagabanta kipop kisang gajing kilat ki banglale menen kesngi langba gajing mur gajing perkat langba ki ktin bad komjur langba ki kam gajing e. Ngin phai short try the gajing snuse but gajing kloy ban kala bamut to ken ngin dem ngon ga khli gajing ngin pan map no try lengba kana gajing duwai gajing nga phla how blay badan bor baro bada phi ko hanmen ko para bangala le pop subun da gajing prakhat da giktin da ki kam da gajing le klet da gajing le palat jonga da gajing le palat bakraw junga Namar katang agarpa ni kamaria bukhoj kabai sa kathe soti ya kyangel berkirukoj badapi ko hanmen ko para banduai nagbanta junga how try ublay jungi ublay badan bor baro unisne yangi madalama pigi pop jungi unyalam yangi sha gajung em bom jukut amen kanrat ko play isne yangi Try can rat go blaze nayangi Christo map go Christo rap go nom Benim jangi benim yangi Try can rat go blaze nayangi Try can rat go blaze nayangi Christo map go Christo rap go nong Benim jangi benim yangi Tongin ya duai Koblay me ubaha kajeng me padu kres me pentamayangi na gabanta kajeng embom jukut to ai hakipai jong me kajeng yaine ha kajeng bad kajeng kerman bangin artaten bamen bad ya kajeng kular bangilatep na me unong ai yaki dautrai jeng yu Jesus Christ kon jong me ubay imad basan siya rengkat bad me ha kajeng yalong kaway jongomen sembokoj ublay junam la junam amen Kajing puli nakikam jong ki apostol hakitu kisngi ladon kiju ki balawan na Antioch bat na Iconium bat enda kila pinminjuri ki badba kila lentem mau ya Paulus bat kila paring ya ushabar kashnong kida tharai ba ulayam Henry habaki senran kila ya lum sodong jong ula kijat bat ula lej rung shapok shnong bat hakasngi babot ula lej bat Barnabas shabarbe enda haba kila ya lap ya gospel hakata kashnong bat kila penlong senran ya bongut kila lej pai shalistra bat sha Iconium bat nangta sa Antioch kida penklan artat ya kimensim chokit sendan daga pa pensulur yaki panyai net scam hakajinget bat daga ba hikai palengba kijingjenjar ki babon
ngidai bandrung hakihima ublay. But enda kilatung yakitemen kisan nakabanta jongki haman lakabalang da kajing duai but kajing sya jing it kila IT yaki hau trai hau uba kila ngit nangta kila yat kileng kathan pesidia but kila one boy hapam pilia but enda kila yalap yakaktin haperga kila let hier sya antalya but nangta but kila let daka ling hadu antiok kajaka hakaba la IT yaki hakajing IA jong ublay nakabanta kakam kila pendem enda kila boy kila kot lang yakabalang kila yatu haki yakata baro kaba ublay ulale daki but kumta ulapli yakakerdap jang kajinget haki gentle but kisa slem hangta lembat kisenran kaktin jong utray Number Praspa Henry Pusak Antifuan Banikong Kitkat Kentain Teteh Utrai dan rengkat bat pi kajing pule na gospel bakoit kat kumu Yohanes kaburam hame kutrai hakata kapor ujisu ang hala kisenran kajing suk nga ino hapi bat kajing suk jenga nga ai hapi nga ai hapi kumba ai kaperthei watsha ba en pan kuslai yakidanot jongpi lemne sha bakin shepting pilayos ngeu ba ngalayatu api ngan lej hanre ngan sawan biang shapi lada pi i jenga
pinjin das ngukmen namar nga lech shaukpa nabau kpau long kam krau ban yanga ban minta ngalai tu hapi haswa bakanja knang ba enda kawanjia pindup ngej ngamla grand slam shu batpi namarus jong kane ka prathei unwan donbor halor jonga Henry nga le kumbau kpa ulah hukum yanga knang ba ka prathei kan tep bangai I yaw kpa ka gospel try ka chingero ya me ku Chris Manu napi kibashong hang ni menta ka step bad kibios ngau ya kana kasur kibanot banong bad kibala banong nga kwa ya ka jingsuk ka basisha nga don kam ya ka jingsuk ka basisha lane don kaying ha kana ka prathei kibanot kabala banong shisha ngi kum kaying ngi don kam ya ka jingsuk ka basisha Hoj ko hanmen ko para ka jubab ka jingi ya kana ka jingkeli klempep ko long hoj ngidon kam ka jingsuk ka basisha Henry kumno ken ngila banyo ya kana ka jingsuk nang no ken ngila banyo ya kana ka jingsuk bat manu bala banai ngi ya kana ka jingsuk ka basisha ka bamangi iwei pa iwei ki breu ki basong ha kamne ka prathei song basa ki badan kam ki bakwa ki bat do ki bakwa kibawat ya ka kohan men ko para habangi pet ya kaprathai ka jungi menta kinagisngi khamtame kiri barakhat hagane ka prathai ki penlot daki hai klor laki hajar kror tangka ban thet ya ki tertma ban thet ya ki bom ban thet ya ki suloi ban shna ya ki taki nuclear bomb nak banta ka ban ya da ya kari Banyada ya kari nagai nakinong shun balay banyo ya jingsuk hakari ka jungi balay kawai kari kalethma ya kawai pat kari tang nakadaw ba yada ya kiwai pat bakin one room hapo kari ka jungi kabamot bang yada na kata ka jing bomsuk bangin yo ka jingsuk hanring yo habang ipdon kam ya kito kitiatma Habangi letma na kawai kari kawai pat kari hato ngiyo ka jingsuk Henry ka jingklomar ka jingsosat ka jingjenjar ka jingbomsuk kawan pura ha kito kiri ladai hakari India jungi ladai hakino kiri pej menta bon kiri kiletma na kawai kari kawai pat kari tang na kadaw ba ngi kwa ngidon kam ngiwat ya kata ka jingsuk ka basisha Habangi pe jala ka jong ka jing hato don ki briu lani usin rang ne kan thei usamla ne rang ba banwat ya ka jingsuk ha ka jinglong ha ka jingdon jong ka ne ka perthei klempep bon ki briu ki badi ka kiat ki briu ki ba krni ha ki drugs lani ha ki kanja lani ha ki kam auria jong kamet hato kam dei ba maki ki wat ya ka ta ka jingsuk klempep kadau baki ngop kadau ke baki ki IT yala dei hakito ke jingsni ubaro dei namar ba ki kwa bat ki wat ya kata ke jingsuk kidang tharai ba ki to baro ki ai bat ki wan ra ya ki kata ke jingsuk ken mau kata ke jing ruai ke ba u yuen sun shat ruai hakapor bas ngusi ngadi ya ke kiat hanrai penban kawan ra jingklumar ngadang mut shisha bamaka kawan ra jingsuk kawan ra jingkemen yang hanrai penban kawan ra jing shitom kanai kadai ke jing ruai jong utonong ruai khasi jungi ko hanmen ko para ho yele si ngidon ka jing sutho ha ka jing em ka jing u dakumwei pat hanrai ngitep shai bakato ka jing ruai ka baruai ka don ka jing mut na ka banta kanai ka thim ka bamanga mapi ngi ruai kham tame mangi ki bangop ha ki kam auria jong kana ka perthei ki bangop ki ba satem rau ha ka jingdi ki ba panbo a yangi ko hanmen ko para ha kana ka sngi u jisu u yathu shai yang abade phe
Kane ka perthai ka bamanta ka nomla ban ai pi kane ka jingsuk ka basisha. Na du kasngi ka ba yautrai lakha ki angel ki ruai risa. Ka jingsuk ha ka perthai barok away. Ka jingsuk habaro kito ki papediang yaw neusim. Ka jingsuk ya baro kito ki briu ki bawan syau. Ka bamod ngilasru thu syai ban ngi syai om dei kane ka perthai ka bala ban ai ngi kane ka jingsuk. Om day kito gitiar ma, om day ka spa ka pau ka mangidan, hanrei day ujisu kan ubala bangan ra ya kena ka jingsuk. Yole si menta pikirli komno kan, manga ubala bud yu jisu, manga ubange yu jisu, manga ubala persang ban kasngi ban pediang ya kamer bat kasnam ga jungu. Manga ubala persang ban em ya kata ka jung em jong jisu ngamla ban yo jingsuk. Yole si don na pedang jung pi ki baong. Kiba keli ya kena ke jingkeli kadba pinang yo sngau ya kasur ke junga hakane ke klemat hanrei ko hanmen ko para ngaku IP ban ya tu shai bat ngide bas nuthu ka e ke jingsuk ka jingsuk kamut ka bamanga ma pi ngi light no na ka jingpang na ka jingsitom ka jingsuk kamut ka bamanga ma pi ngi light no na ka jingduk na ka jingkerdu ka jingsuk kamut ka bamanga ma pingi light no na kata gijing gijin jar ha ka jing em jungi ka jing suk kamut ka bamanga ma pingi light no ngim yo matsu ya kito ka jing ya kan at ka jing ya mai hapo ka ying ka sem ka jungi hakari ka raj ka jungi hapo ka balang ka jungi hanrei ko hanmen ko para ka jing suk ka botrai u ai ka ba jisu u kular yang abadia pi ka dei ka ne what happening jong ka jing pang ka jing sitom jong ka jing em. What happening jong ka jing jong ka jing jenjar jong ka jing em ka jong ka jong pi. Happening ka jing huri hura jong ka jing em jong ka ying ka sem ka jong ka jong pi. Ngiyo mat ya kata ka jing kemen. Ngiyo mat ya kata ka jing sngohon. Ngiyo mat sisa ya kata ka jing lai lut. Na kine ka jing jenjar. Ho yo le sing ngim la ban lai lut purana kina ha ka jing long do ka jing long snam jungi. Han rei ha ka jing em ben sem ka jungi. Ha ka jing snut ho ka jungi. Haka jeng im bahapo jeng apa jeng pi taka internal life ka bingong ngiyo ya kata ka jeng suk ngiyo ya kata ka jeng kemen ngiyo ya kata ka jeng sngohon ka man sim kane kata ka jeng suk ka baut rai u ai yang apa de pi ko han men ko para haba pi wan hapo ka ying mene wat tharai ba wat kmilenti ba manta nga shong sikenta banduai ngan yo ya kata ka jeng suk hakamet ka junga ngan light no ta kata ka jeng pang ka jeng sitom jong ka do jong ka jinglong do jinglong snam hanrei ko hanmen ko para haba pisong hakmat utrai haba pisong hakmat ka ding phna ka jungu haba piwan ban IT la de u haba piwan ban ruai haba piwan ban snap ka jingkran ya ka sur ka jong utrai pin sa yo e ka ta ka jingsuk ha ka jingmut ka jing perkhat pin sa yo e ka ta ka jingtngen ha ka danut ha ka man sim ka jong pi kanai ka de ka ta ka jingsuk ka botrai ulaban ai ko hanmen ko para kumbang ngilapuli ha ka city jong Paulus syagi Roman kalau nong kabasan khot banangkong wong kumni lapan man hok yang nga badia pi lapan man hok yang nga badia pi da ka jinget ka bau Chris ulai da ka jinget ka bau Chris ulai bat kana ka jinget bat kana ka jing pediang jongi ya kata ka jing hok ka bau Chris ulai ka bau trai ulai ngin sayo e ka jing suk badu belai kupa tangga jing ya suk jonga ba jung pi ba do blai pa leng ba ka jing nget ka bangilo yo pediang yo Chris ngin yo ya kana ka jing suk ha ka jing im jungi ngin yo ya kana ka jing suk ha ka jing mut ka jing perkhat ka jungi ngin yo ya kana ka jing suk ha ka danut ka junga ka jung pi ha ka jing im sim jungi ha ka jing im Kristan ka jungi ngilas thu shai menta ko hanmen ko para di dang tau trai dei tang trai ubalaban ai ubalaban wanra ubangila ban yo ya kana ke jingsuk ke basisha ngiken mau uto u breu bayap ringkat ba jisu halor ga dipna uwei wapan remiu uwei pat wong kotrai token mau yang habam me poi ha ka hima beneng wad ya kata ke jingsuk ke bau jisu ulabanai namaru tipshai tang jisu balabanai ya kana ke jingsuk Klempep habot rai wong, klempep menta kesni piladan hakata ke jingsuk. Uyo ya kata ke jingsuk. Tangut rai ko hamen ko para ubala banu ai nga badi pi kena ke jingsuk. Ha ka jing im jong ka balang.
Haka jeng em junga ba jung pikum ki Kristan ko hanmen ko para don ki sakramen. Ki bala banwan ra ikana ke jing kela. Ke bala banwan aing ikana ke jing suk haka jeng emen sim. Haka jeng lumut ke jeng perkat ke jengi. Ki bala ba pan lai lu jengi na ki ke jeng te mrau baharu kom ke bangi yomat haka jeng em jengi baman lakas ngi. Kat kene kisnam ngila he ngila san ngila long ke Kristan. Kana ngut ke nangi ngisim khia ya ki sakramen ki ba kabalang kelabu. Kabau ukuresi ula aingi hapo kabalang. Kanangot. Hakine kisngi kat bangadang rong nakawai ka ying sakawai ka ying nakawai ka senong ban leit kur ko ying ban ya kren ban ya pelujumot ban hikai kiro kumjo. Mio i bagi konjungi kanangot ken ki pediang ya ka sakramen penyesuk ya lade badu blai ha ka sakramen ya tho. Kanangot ki khon jungi ha kanai ka balang jungi mata ngamong ha kanai ka parish ka jungi ha ka balang Katolik jungi ki ban lech sha ka sakramen jing pan Yesu kanangot nangi sisa ngis ngatho ba ha ba ngapdiang yo Jisu ha ka sakramen Eucharis ngayo I kanai ka jingsuk naga 6% ko hanmen ko para 100% rumdon ki bas ngatho sisa ya ki sakramen bakila ban ai yang I ka ta ka jingsuk bala ban simno ban weng no ya kine ke jing jar ka bangi ngi kendu ha ke jing em ke jungi ko hanmen ko para ha kane ke sngi lengba kane ke gospel jong Yohanes kalanong khatar kalain ke baar punyo hadu lai pawai ka khot ka weri ngai pi ba dei tang hau trai ngila ban yo ya kane ke jing suk ba dei tang utrai bala ban ai ngi kane ke jing suk ka basisha om dei kane ke perthei om dei kane ka perthei dei na mata ka daw to ken mata kan men ko parang ngin yeng na kane ka jaka song ka junga ka jungpi ngin yeng na kane ka pop ka junga ka jungpi ngin lek phai sau trai bangin yo ya kane ka jing suk ka basisha yan yoro yo Jesus Christ Amen. dong ngin yeng ngin plai la ka jong ka jingej ngangej ablay pa benor baro utau beneng berkendel padahal Jesus Christ kon mamare jingu utrai jingi ya walaupun namun sembukoi ya balakhan akamaria tesati pasala bein hopo Pontius Pilatus lasang arpnayu laya balatebiu layars kebayap hagasni kebalai ulami pan ni kebayap ulakiu sabneng usong sekamon ublay pa badan bor baro nang trawan pat ban bishar ki emit ki bayap ngangei dhau man sem bakhoj ha ka balang Katolik bakhoj ha ga jing salok re khoj ha ga jing ma be ki pop ha ga jing ni pat ka do bat ha ga jing em bom chukot amen Laispa nrukusa. Laispa nrukusa. Keduai ko para baga jing kenya junga ba jong pi kan long ma pedang huna kemadu blai kupa badan bor baro na ke benta ke jing ro ko ro ma kertain jungu ka jing mento yangi bad balang ko jungu baro ko wei
to pediang ko try ngi karpat ya gejing trua jong kabalang jong me kabarisa kemen bat kumba melai haka ya kadau jong kat kane gejing kemen kumtaru to ai yo so jong gejing kemen jong gejing kemen bom jukut dau Chris utrai jongi amen utrai don rain card bat pi to kan tu wila ki danut ko ngi nai ngoi try blay jongi da shisha ka long ba shong hok bat ka badai ka dei ti jingi bat ka jing pen em yangi ha ki por ba ro ban ya ro yame ko kan rat henry kham tam ha kan ka por ban ya ro pandan brom shu yame na ba yo Chris kun lang brot pas kha jungi lakinya jupe ban trwa ya ladi na ka banta jungi bat u ya da yangi da ka ba ya sait na ka banta jungi hakma jungme u long u jingkinya bom yap shu u kun lang brot u bala shapan yap shisin badu be jinom namar kata haba ladap mia da gejingmen paska kaprathai baro kawai korisa da gejingiro yame ki bor beneng ro bat ki kan honangel ki ruai lang ye gejing ruai jong ka borom jongme bat ki yapen bena klem sange Baku try Kaburam chome Rayo sana shatro Rayo sana klemke Rayo sana you blaze juno Royo tabawan Akakerten utrai Neng bat percaya kidap Da kaburam jombe Rayo sana shatro Rayo sana klemke Rayo sana yublay juno Da shisha melong bukoi kotrai katame jong gajing kuj baro. Da mar kata ngi kerpat ya me topen kuj pen kentang ya kine gajing trua jungi. Da kabapa yaman sim jung me kum kam jer halor jongki. Bakin kelalong yangi. Kamet bat kasnam jong utrai jungi uji sukris. Hakapor baladi no yu badala kamon snobha ula priang ya gajing sha shutom ula shim yukpu. Bada kebaingu yame ula kedia yu badalai hala gesenran ong. Toshim batobam na kane pibaro. Namar kane kalong kamet jonga ya keba NIT na kebenta jongpi. Hakaju kerkom endala layabam ula shim yakukuri badak baingu biang yame ula ai halagisenran uong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam jonga jongga jutang batmai batbom chukut ia keba enpenme na kebanta jongpi bat na kebanta kibabun na kebanta gajengmap ekipop tole yakane ban kan mau yanga Kajing maya jong kajing ngay. Kata sin bani pangyune ukpu Bani deya kane kakuri Ni pen na kajing yap jong me kotrai Kadhadu Namar kata ngi bapan manta ya gajing yapat gajing me pa jung u ngi terwa hame kotra yuk po jong gajing em bat ya kukuri jong gajing pen em
ngi dai ngu Adam namar melenyeu yangi ke babet ban yang hakmat jung me bat ban sakri yame da ke bas ngeurit ngi kerpat yame bangi bayo benta hakamet bat kasnam ukres ngilong ki ba lapan yetali ka we daumen sem bakhoj token mau ko try ka balang jung me ka bala priang hasatala ka perthei bato panjanaya ka ha ga jing it rangkat bada Francis ukpa bakhoj jungi uwal bad maroin u bishop jungi ka ken hon ki bishop bat baro ki lingdo token mau lem ru ya ki hanman ki para shin rang bat kan thei ki balyothya da ka bakarman ha ga jing me pat bad ya baro ki baklat no ha ga jing isne jung me to padiang ye ki sha ga jing shai ka khmat jung me to isne yang i baro ngi kerpat ye me barengkat bat kamaria the soti bakhoj ka kmi jong blai ujesa bakhoj ukorem jongka ki apostol bakhoj bat baro ki rukhoj ki balapan sngo bahaya me pateng la pateng ngilong ki babet banyo bantalem ha ka jing embom jukut bat biniro bat pandan borom ye me dau kon jung me u Jesus Christ. Dau lembat u bat hau kan long ame bleu pa badan bor ha ka jing long ka we jong men sem bakhoj baro ka borom bat ki jing ro junom la junom amen. Kumbelah hukum yang ngi daw nong panem bat kumbelah hikai ngi dak chin blai ngi nod ban ong ko pa jungi ba habneng kalong ka bakhoj kerteng jungme kanwan kahima jungme kalong kamon jungme ha ka kendeu kumba habneng to ai ngi matra ka jungbam jungi ka ba hala ka sngi bat tama yang ngi kerengkang jungi kumbang rugi ma bi ka bless new yang ngi bat wat yalam ngi sha ka jing pensoi handre ta panla yang ngi na ka bas new to panla yang ngi kerpat ko try na ga jing snu baro ha ga jing sbon jung me to a jing suk jing sanya ki sngi jungi knang ba da ga jing rap ga jing isne jume ngin lai barabor na ka pop bangin yo jing da na ga jing janjar baro kat ba ngi dengap kmelenti ya ga jing kerman bakhoj bat ga jing wan pa chung nong panem jungi u Jesus Christ ka jung me ka long ka hima ka jung me ka bor bat ka buram junam la junam kotra Jesus Christ me belong haki apostol jung me ka jing suk ngai api ka jing suk jungang ai api wat pe yaki pop jungi hanre ka jing ai jong ka balang jung me bad ha ka jing spon jung me ta ai ka ka jing suk bad ka jing atali ka wei kat kum ka mon jung me mame we merbasan shar junam la junam amen ka jing suk utrai ka dan barabor rengkat bad pi ong ni atrai ka dan ka jing suk i wei hai wei pat ka jing suk bad pi hak mi kun lang brod jong blai hak mi bakit noi ki pop jong ka parthei suk yang ngi ki bala shakhat sha kana ka jing khawai jong u kun lang brod o kan rat am shong hok man rong apo ka yang ki chunga han raise ong dang nak tin kaman sim chunga kan sakhya i kamat bat kasnam o Chris kan rei bat kan ilam ngi sha ka jing embom jukun amen.
Batching is there, and I'm sure me watching thee, yang amela tese, ko Jisu beja, Iwan sa Jisu na kamajume, panay kangu kadam, panay kajungi ro kajungi, na kabanta, kanek kelemat. Kapa gerbang kapa melai hengi kam tame ka jingwan rung ka jume nang ba kamet bat kasnam ka jume ha ka danut ka jungi ha ka jungi em ka jungi ko Jisu nang ai borengi ken bangi laban yo bangi laban wat ka ta ka jingsuk namar ka jingsuk ka basisha ngi laban yo tang hame marwei bon sen potrai ngi isnu tho bakla ngi wat ka jingsuk ha ki kam jungkane ke prathai support ke jungi ko Jisu be je han roi ha kana ka step ni su thu ken aniwan kenya khma chome bamen ai boring bamen krishan ngi bangin laban yo shisha ka ta ka jingsuk ha ka jing em bamroi jungi bat ha po ka ing ka sem ka jungi ko trangi de wairu na ka bancha ki to ki bro ki bawat ka jingsuk ha ki kam auria jungkane ke prathai support pamen pha ka bor jung me haki taka jing sutho ka jing sempang pamakiro kila ban wan phai shmi banyo ya kana ka jing suk ha ka danut ha ka men sem ha ka jing ngot ka jing prakhat ha ka ying ka sem ka jing ki baro Jisu niwan banai ti la dei hame Jisu tawan kain ban simti yangi wan banai boringi wan banyalam yangi wan ban tinlenti yangi Sha kata ka jingsuk ka basisha ka jingsuk ka bajanai ka pamangingi wat ha ka jing em jungi baman lakas ngi Jisu ya dila de hame Jisu niwana kmachume Jisu Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Dong ini aduai. Topek dah kejing sebon yau pai jong me ko try ngi kerpat. Bato ai bagitu ya kiba me lamon. Ban thamai dah kejing me ya bom jukut. Kinyo ya kejing me pat sha kejing bom yap shu. Jong kadok balamang na kebanta keburam. Dau Chris utrai jongi. Utrai don rengkat bat pi. Ublay badan borbaro unkur kuyi pi. Ukpa badokun badaman sem bakut. Amen. Kelisuk pada ej markeliang. Haleluya. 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 Nomor sispa. En jag rör ju try Jesus Christ. Amen.